Na Rympei U ka channel nabynta paidbah ka Bri U Hynñiewtrep. Working President ka Meghalaya Pradesh Congress Committee MPCC uba Pynkhlaiñ NCE uba Diru Deputy Chief Executive Member ka Khasi Hills Autonomous District Council ke HDC ula penpau ka jing sngo kenja habaki MLA bat ke MDC na ka Seng Congress ki balong kum ki Hymmen bat para kila mi no ban lek penya so syaki wai pat ki Seng san perthai habaya kerem baki nong thok khobor hadin balawai ka dor bar kerpang haki HDC uba Pynkhlaiñ ulaya thu bahaka jingelang ka MPCC laya tai bha halor ka jinge trailang ke MDC bat ka NPP haki HDC Hymmen yakani lashania hau President ka MPCC uba Vincent H Pala ban pet benia ula batai baka jinge trailang ke MDC ka Congress bat ka NPP kalong ban ai jingmut haki babun kiliang khamtam ban Pynkhlaiñ baka sarkar India kan Pynkhlaiñ ya ka kharnet ka ban riu habakali kan kata ni eme ka Congress habaya trailang bat ka NPP haka election MDC ula ong baki paidbah ki pet yau kyrteng ubat trai bahaya ka constituency ula pensyai bakamdan ka jingdawa ban penhir syuki uba pala Watla kan arngut ki mali kilami hapok ka jingelam u Dr. Mukul Sangma sangut kilami haka jingelam kong amparin lengdo bat menta laingut kilami haka jingelam u Dr. Celestine lengdo pentup ya ke MDC kibalami kammen hashwa ula ong baka election MDC kalajan bat kamdei syu kapor ban Pynkhlaiñ nongyalam nrei ban Pynkhlaiñ ya ka Seng habarok kiliang ula ban pa ba mau unnam phet Seng syu namar kamlong syu ban le shongshit kum hakipor menshwa namar ki paidbah kila start menta